Kublaya phi baro ngade I Dr. Alisha Emli but nga tray hangni ha office jong DMHO kum I district surveillance officer but ka kamram ka jonga ka di ban pet ye kini ki jingpang ki bala ban kala sha ka klam nada yim sumar ti ha ka bay day but kani ka jing poor stat jong kani ka jingpang nyang perset ka bangi I ha ki lat pathai kubor ki bon ha Bangladesh hado menen kasni absantarik dadang ipit haki kubor ngin iba kumba sanspa tam ki belayap dah kani jingpang yang persit ha Bangladesh bat kumbahan 1000 tam kiba layo ya kani jingpang but ha ka jela ka jongiru namar ka long marjan bat ka Bangladesh ni hak ban long husiar kamtam ki district ki bade marjan border bat ka Bangladesh te hari boy district jongiru watla kamlong border bat ka Bangladesh henrei kibriu ki bayat lenti da ka district kilong ki babon but hakini ki kendiat ni ngila shamru kat to kat ni ki cases ki ba don ki dak kishin jo ka jing ki pang yang persit but ha bangi test ye ki ni shamru ba ki kilong positive ya ka ni ka measles virus ti shobang nya chakmat nga shkwa ban batai kendiat ha ka bay day bat ka ni ka jingpang measles ni yang persit ti ka ni ka jingpang measles ka ni ka jingpang pala pelong do virus measles virus but kaya bit iwe sha iwe lingba kini ki droplets mo ki pui ki ba ki jerho lani haba ni sendria kitu ki badan ya katu jingpang te bat ru kalong ka ba stat ha ban pur we ubriu badan ya katu jingpang ula ban penbet ya kat hadu khat ar hadu khat prangut pat ki we ki ba ya kendo ya u tibat kani ka jingpang kumnu ka sedang kidak kishin ki jongka kilong ningkong itu ibriu lenti khna ila banyo ka jingshit ka bajur tingkan poi hadu shispa ar shispa lai ka jingshit nalor kata gila ban mi sa kita ki rash mo ki ba saw ki gila ban saw ki spots mo ki balong saw ha ka met ka jong ki kom ki sedang sha ka dur kmat sha dien jong ka ni ka score kala ban spread sha ki kiti bat ka hiar pat sha ki kijat ti bat bro koi ka met hi ke gila ban ia ta ki rash la kala khamjur ti nalor kata gila ban don ka jingjur ho kila bandan ke jing saw ki khmat ke jing mi ummat kala bandan ke jing suit ke skor kala ru ban khamjur ke ni ka pneumonia la da ka wan ka khamjur kala ban poi ka pneumonia ka kata ya kitor kala ban khamjur shu ya ka khmat kila ban matla ru ki ni ki bayo ya ka ni ka jingpang bala da ka kata ya ka jabien kala ban poi ka ka encephalitis haba ka jabien ka siep bat ka mo ka kanang jur mo bat ka lada ka khamjur shu kala ya ban yalam lu sha ka jingyam kini ki long kumi ki ba armet ru mo ki long high risk na benta jong ka ni ka jingpang best mo lada don ki ba pang hayeng hasam ki kun ti jong phi lada ki yo ka ni ka fever with rash ka ni ka jing shit ba ka jing mi jo ki ni ki rash basaw ka bakong san ka long ba snobha ban let ya kendu ki nong sumar ki doctor mo khnang ba ki la ban advice pi but ye ki kon ti jong phi le ki tu ki bapang ki di ban isolate at least mo nyo la ni hadu suppose ni ru kat badang dan ka tu ka rash tu mot long kin ki dang lo infectious mo nadu ka sni ba kami ka rash hadu san sni kilong highly infectious kila ban penyebit ti bat hadian ka tu ka rash ka tu khong ka dat ru ti ki dang dan kam hi ban rest ti subhawat pha ya ki khun ki ti jong fi school lada ki dang don ki dak kishin ka ni ka jingpang